Kebelah cuba nafi baca barai baca jenis ke channel mau benar. Tapi mentah kesingan orang raya piu kubor kabadai cepang kacing ahi kai ya ke kebab mapi pi bom tip Henry kue bat kila plan lupa pi ba kumno bakin yok pisana pi dan kumno ba pen bit ya pi hakum kini ki jingi la kai ki badon hapo kane kamila kabadon habo madan polo teke kabang akwa ban ong ya pi parlok iwe pa iwe sobha pila dalet akan kamila pila ban ya lami kini ki jong pi ban chong kai ane ban pet kai kini la kai ki badon baro po kan ni la kai te kini kamila kadai ka wei na ki kai ki ba sut nat palat kham tam e khna ret te ada piwan hang ni pi dei ban pan ya lami ki bat pha choy ki ha kini ki la kai ki ba la bo Henry la da pi lech pat ha kan ni ka wei ka jingi la kai ka badai chapang ka klan step la ne ka cha chapang ka tu kan jing kalai pisa kibala pen pije kibala dabu hispa tingga kin yo chejar te sebha parla wat ngop hakum kan ne ka jing la kai namar kini kitkar kilaplan lupai ya pi ba pin sayo ya pi dai ki pho hajar Henry pi pat pin sadu lot tengah dapat ya pi sebha wat ngop hakum kini ki jing la kai namar ba kan ne ka jing la kai ka dai bala le butu ane le sian buit da kini ki kar nda ka ba ki labu lupa ya ki bru ki bab maki ki la pen la kaya ki akaba ya kita ki bru ki balabu maki ki ai bet pan pha job ya ki la yo da chibun ba ki sa andai la da pi lek ma pi ban la kaya kan ni ka jaka kamut pin sai du lon te na ta ka tau ka jing butu jo kini ki kar kalong ka ba ka belong ka ba om tip manore ki ba la man tip Henry mangi bila dap tip lot ikini ki jing la jong khar sơ bhaw wat chang ngop hakim te kan ne ka dei ka jing ai jing kai jong ai pi ba wat lada don lada dei hapo ka chlong ru kan ka mila kin sawan haki jaka ki ka than jong pi iwe pe iwe kham tam haki district headquarter te sơ bhaw wat ngop hakini ki jing la kai khalai namar ba kan ne baro kan sapendu pen pranya pi iwe ba iwe tiba baro te sa sobham talai subscribe dengan channel jonga kaji kai jonga ip ka long tang kat ni kham ta mi ti ba om tip Henry kin cha pengop te tang kene ku bai chibun se kan du pa ta ko ga video